Isynei da isynei phi ma. Oh, jingkyndong shisur shidur na. Shong bad marwei ong. Jingjynjar. Por miet miet khlem light kumne phi leh kumno pat. Solar ruh shu ai paralok. Dei jong jong. Don paralok ba. Ne teng ki wan. Teng por ba duk bylla ka ni don sam don ni ai. Oh. Biang ka bylla ai ma teng teng haba ïoh bylla. Ïoh ka teng ngi shane shibun ngi ïa trei ïa rep kam la jong. Teng teng ki don ki paralok ba ïa wer. Leit trei leit bylla tu ngi da ba trei mo ki trei wait. Jhur ïa. Teng teng haba biang ka dor teng ngi kham biang ngi. Teng teng pat ka dor. Saba palat da leit die ruh. Don ba la ïa thad ba la leit die. Wei. Man ba heh. Wei mama duk ni, ni, wei. Ka ïa dei sku ka. Wei duk mama, mama ni, duk. Sa. Ai, sa ïa trep. Te ïa nga ni. Sa bit. Duk bapli da jar. Sa marwei trep da. Ai, ai, shai mama. To la ïarap, la dei ban ïarap mama. La kano bnai la sah mama ne. Dap snem kra. Sah beit marwei. Kan paralok ba wan teng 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 tu. Wan sungkai. Em ong ba sah te, sah marwei beit mo khlem ki khun ki no don ma. Ki khun la slem phi ba lam ïa dei jingmut ang. La ïa lait noh la slem. La don trai shi hynñiew snem, phra snem ïa. Jynjar mo sah marwei. Kam la jong. Wan la permit tu. Shet ja, shet ei. Jaka la jong mo, jong no mo ne. Sa. Jaka la shu shong, jaka jong ne trai pynthor ne. Oh, ka ïing ruh jong kiwei. Ka ïing tang shna la jong ni. Oh, ka jaka ruh shu shna wai jong ki briew kan. Nga shu rep wai ni, rep ni briew ne, shna rep ni, rep ni. Sa. Jong kumba shu sah bylla ka tu ne. Wah. Ka kper la jong don don mamta. Mai, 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 mai. Ni kordit ma snei ma. Ka shong nong buh nong thaw la da jia ba. Jia kat ba jia long kat ba long mut hap shu hun marwei. Namar kiba hing sem ruh. Ïa dei te ïa dei tang ba ngi kiba duk ba shah dei shah long ne. Dap tang jingeh jingjar ma. Briew mynta, pyrthei mynta, ki lada. Ym don, ki mut ym don, ki leh briew. Paralok kiba ïeit bha kano kano ruh sien bym biang da ka pla. Ithuh. Mat ba. Ithuh hi, ki i ba ngi ba bylla ba jam. Ki long ba kita ja. Ki i ba don da kam mama, kam ba hi, ha leh ki bym don. Da ïa kynduh makna ruh ka ban dang. Ïa phi leh dih sha shi kylla ym don leh bukot. Jynjar. Ki briew ki tip leh ngi ba bylla ngi ba duk. Tip leh ki ithuh thik te ba la ïoh bainong ngi ki mut la ïa wan ngi kynduh. Apa mai. Haba duk pat hi la jong ki mut dang ba. Kren leh briew. Mon peit hai ya. Sah ing trep marwei ing khim. Ani jynjar pang shitom lei de mo. Pang lei shitom lei. Ba ïing sem ki ïa don hi, ki ïa don makna ruh mut. Ym dei hi. Cha ba duh kane ka ïing ka phi de la jynjar. Ban shna ïing jaka la jong ruh ym don. Sah bylla de. Kumba sah tu ki nongshong wai ruh sha ïew. Sah buh tu trai leit buh sibil. Phi da im im phi da ïap. Tip ki ba ïing ha sem da. Wan kit da ym tip da kumno la shukut hi tu da. Ni kuba la bam khnai ma. Ap, ni la pra lut peit. Tar khnai la peit. Ni tu peit. Bun bha bun kuba. Isynei de isynei phi ma. Te nga kyrpad paralok ruh lada don mano ba ïa pyrkhat lem ma ba kwah ban ïarap da suba sa like sa share. Nga ruh ngam don ruh ma don tang ne hi. Sa shu long kumba shu ai bai khaw. Phi te to sa don bok sa nang shet nang khlaiñ mo ma don tang ne. Oh. To don bok ban shet nang khlaiñ don bok ban tang ban ïoh ti khaw mo. Biang.